Cầm đây chính ý phá lá thia phi ca ban pin bay đô nụt trong cầm đây chính đô nó ya chính im lại lui ca ban pin coi mình sim trong cầm đây chính đô chính sa này anh kia mây ba trong phi trong ca ban pin yang ate ka day chính tiếng bangan đô nó ya phi ca ban pin yang ate ka day chính tiếng bangan đô nó ya phi nadu ka to kasni ngala jetang ya phi chính ya de bakir pang bajan tam ngilate ayom ki ba thiang tam jaga ba itenat jing hun ka men sembat phi ban yo don ringkat ki kular ba ngakli banem eno marway sha ka ban pin yang ate ka day jing tiang ba ngandu no ya pi ka ban pin yang ate ka day jing tiang ba ngandu no ya pi ngala Iaid ya pi ngala Iaid ya pi bai tiang ato Iaid kumju ngala rai bat pi ngan Iaid ya pi ha jing im garing kat bat pi man ki ayom bat ki jaka bangi chule nga kwa hyo I henrei ngam tip shu lano ka por ba phin wan phai chan miet min step uwe ban snu tu banga hapim khlem maphi ka ban pinya yang ate ka day jing mang bangan pi ka ban pinya yang ate ka day jing mang bangan du no ya pi imat ka don ay halin de jay nang ba pim patyo fiklet pi yang akum ne balay pim le shitom kumbait ngalale ba jing e jong gi balas dang bandu pyai ne ki kular balak le banyam eno marway sha ka ban pinya yang ate ka day jing yen of pi yang amarway ngala Iaid ya pi ngala Iaid ya pi bai dia ngawati no marway ngala mi ya pi ngana ap ya pi haka jing gim jong ngana du min takasni Ngan Iaid Khlem Maphi